Khublei phi baroh, sa shisien nga dei u Mibon Lyngdoh pat ha kane ka janmiet nga kwah ban ïakren bad ban ïasyllok lane ban ïaphylliew jingmut ngi lah ban ong ha kaba ïadei bad kawei ka mat kaba nga sngew ka long kaba kongsan bha na bynta jong ka imlang sahlang bad na bynta jong ka pateng kaban sa bud. Bad kata ka mat ka dei ka Land Ceiling Act. Kaei kane ka Land Ceiling Act? Balei ngi donkam ïa kane ka Land Ceiling Act ban pyntreikam ha kane ka jylla jong ngi? Bad kumno kata ka Land Ceiling Act ka lah ban ïada ïa kane ka pateng jong ngi kaban sa bud? Phi, lada ngi kren shaphang kane ka Land Ceiling Act, ka Land Ceiling Act ka dei kata ka jingbuh bynta jong ka sorkar ba uwei u briew u lah ban don katno ka jaka puta. Bad kane ka Land Ceiling Act kan ïarap da kaba kam ailad ïa kine ki briew, kine ki heh saipan, kine ki minister bad kiwei kiwei ba kin thied jaka palat pud ban ïa kaei kaba ki donkam. Te da kaba ka don kane ka Land Ceiling Act, kine ki briew kiba wan na kane ka lower section jong ka society lane kine ki briew kiba wan na kine ki longïing kiba duna ka ïoh ka kot ruh kin lah ba kin thied jaka. Ha kano ka rukom? Namar lada la buh bynta ba uwei u briew u lah ban thied jaka tang katta lane tang katta, une u briew un ym lah ban thied palat ïa uta u pud jong kane ka jingbuh bynta jong ka sorkar. Te kaba mut ba kin bun kein ki jaka kiban nang lait, kiban thied, kiban nang lait na bynta kiwei pat ki briew ban thied. Hynrei lada kine ki jaka puta baroh la thied lut, kumba ngi i na kawei ka por sha kawei ka por ka la nang kiew kane ka dor jong ka jaka puta. Balei ka kiew? Namar ki jaka puta ki la nang lut te. Te uba riewspah, uba don pisa, uba don ba em ei ei te u ïoh beit ban thied ïa ka jaka. Kam don jingkhang ïa u. Hynrei kaba jynjar ka long na bynta kito ki briew kiba wan na ki longïing kiba kham duk kan, lane kiba kham duna ka jingïoh jingkot. Kito ka mut ki hap ban shu sah wai sah shirta jingim. Ym tang ma ki, hynrei ki khun ki kti jong ki ruh kin hap ban sah wai. Bad ki ksiew jong ki ruh kin hap ban sah wai. Phi, man ka por ba ngi kren, lane man ka por ba nga kren, nga kren beit shaphang ka lawei bad nga kren beit shaphang ka pateng kaban sa bud. Namar ngi hap ban pynkhreh te ïa kane ka pateng bad ka lawei jong ngi. Kane ka jaka kaba ngi don, don uwei u rangbah uba ong kumne, u ong ba, "We borrowed this earth from our children." Kaba mut ngi shu shim, long kumno, ngi shu shim te ïa kane ka jaka, ïa kane ka pyrthei na kine ki khun ki kti jong ngi. Ong kane ka jaka, kane ka pyrthei kam dei ka jong ngi, ka dei jong ki khun ki kti jong ngi. Ngi shu shim ram, shu shim wai. Ngi shu shim wai ïa kane ka pyrthei na ki khun ki kti jong ngi. Ba kata ka dei ka jingshisha namar ba lada ngi peit ïa kane, ïa ka mynta, kum ma ngi, ngin im katno snem? Katno snem ngin im? Lada ngi im slem ruh 70, 80 snem. Hadien jong kata ngi la leit, ki khun bad ki ksiew jong ngi kin sa shim bynta ïa kane. Hynrei lada ngim ïeh ei ei shuh na bynta ki khun ki kti jong ngi bad na bynta ki ksiew jong ngi ba kin sah, haei kin im? Kaei ka jingma na kane ka jingbym don ïa kane ka Land Ceiling Act, na kane ka jingdie pathar ïa ki jaka lane ka jingthied pathar ïa ki jaka? Kawei ka jingma ka long kata ba nga la dep ong mynne, ba kine kiba kham wan na ki longïing ba kham duk, ba kham duna ka jingïoh jingkot, kin ym ïoh shuh ka lad ban thied jaka. Ki khun ki kti kin ym ïoh, ki khun ki kti jong ki kin ym ïoh. Kaba ar pat ka dei ka benami. Kata kan sa pynshlur ïa kine ki briew kiba dei na kiwei pat ki jaitbynriew ba kin shim wai ïa kito ki jaka lane ba kin shim lease ïa kito ki jaka. Mynta kiba bun ba ki jaka ki shim lease, ki shim lease 40 snem, 30, 40 snem ïa kito ki jaka. Hadien 30, 40 snem ngi Khasi lei ba klet bieit, la klet te kato ka jaka ruh ka dei jong no? Bad balei ki ai lease ïa kine ki jaka kein ha ka dor kaba rem? ki kham ïoh nong. Ban ïa ba ai wai ki kham ïoh nong ba ai lease. Namar da ai lease uto u briew ba shim lease ïa kato ka jaka u la shna ïing hi hangto. U la pynlut hi baroh khoit katba don. Bad u siew ruh kata ka bai wai na bynta kato ka jaka. Te kine ki trai ki kham sngewsuk kein ban shu ai lease ban ïa kaba ai wai lane ban ïa kaba shna ïing ban ai wai ne kumta ter ter. Hynrei lada ngi la don kane ka Land Ceiling Act kaba mut ba uwei u briew u lah ban shim ban aïu jaka tang katta, baroh ki briew kin don bynta ban ïoh ïa la ka jong ka jaka. Mynta ïa kine ki jaka ngam kren mo shaphang kine ki jaka jong, kine ki jaka jong ki kmie ïeit pa ïeit kiba la hiar pateng. Ngam kren ïa kine ki jaka jong ki kur. Ngam kren ïa kine ki jaka jong ka raid lane jong ka shnong ba kumta ter ter. Hynrei wat lada nga kren ïa ki jaka ba lada ki dei ki jaka jong ki ruh, ngam kwah ban pynshlur ïa ki ba kin die jaka da ki spah ikar ne da ki hajar ikar na ïa uwei u briew tang na ka daw ba u don pisa ba u lah ban thied kita ki jaka da ki klur ki klur. Ngam kwah ïa ngi ba kane ka jaitbynriew jong ngi kan long kaba khim jingmut haduh katta katta ba kan pyrkhat beit tang ïa ka mynta, kan ym pyrkhat ïa ka lashai. Bad ngi donkam eh ïa kane ka mat ban wanrah ruh ha assembly. Te kumba phi tip ba nga te nga kham jop election, nga la rem ïa ka election. Bad nga la don shabar jong ka assembly te nga kham jop ïa ka election. Kumta nga shim ïa kane ka kabu ba ngan kren lyngba jong kane ka YouTube ba phi ki briew kiba don ha kitu ki constituency kiba pher ba pher, kiba phi la pynjop ïa kitu ki kyrtong jong phi, kiba dei na kano kano ka party ruh. Ka por ka la dei ba ïa phi ruh ba phin participate noh ha kata ka election, ym tang ha ka por ba phi thep vote, hynrei phin participate ïa kata ka election lynter ha ki baroh ki san snem. Lada phi la dep pynjop ïa une u kyrtong, ka kamram jong phi ka long ba phin kylli jingkylli. Bad phin buh ruh ïa kita ki mat ki jura ba kine ki kyrtong jong phi kin rah ba kin kren ha assembly bad kin wanrah ïa ka jingkylla hapoh ka assembly. Mynta kam dei shuh ka por ba ngin ap ba tang kita ki kyrtong kiba dei na ka VPP ba kin kren na bynta ka jaitbynriew, em. Ka por ka la dei na bynta ki kyrtong jong phi ruh kiba phi la jied ba kin sdang ba kin kren ïa kine ki mat ki jura. Lada ngi kren shaphang kine ki policy bapher bapher ruh, ka por ka la dei ba phi ruh phin shim ïa kata ka iktiar ba phin pynsngew sha kitu ki nongïalam jong phi. Ha ka por election te ki la lum em ïa phi kumno ba kin canvass election? Ka por jong phi mynta, ka por mynta ka la dei ba phi pat da kitu ki briew kiba phi la ithuh ba la ïalum lang, phin ïa shong ïa ki meeting, phin ïa buh ïa kine ki mat kiba pher bapher kiba ïadei bad ka imlang sahlang, bad ka ri, bad ka jaitbynriew, ba ïadei bad ka constituency jong phi, bad kumta ter ter, bad phin leit rah ïa kine ki mat ki jura ha utu u kyrtong uba phi la dep jied, khnang ba un wanrah ïa kane kata ka jingkylla. Bad nangne shakhmat ha kane ka YouTube channel jong nga hi, shisien ba ngi la tip ba la pyllait kata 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 ka budget, kata kata klur ka la wan sha kawei kawei constituency ha ka shisnem. Nga sa pynsngew ruh ïa phi ha kane ka YouTube channel jong nga, khnang ba phi phin lah kein ba phin peit ba hato kata ka klur la pyndonkam ne pat pyndonkam ne ha kata ka constituency jong phi. Lada ki nongïalam jong phi ki long shisha kita kiba don ka jingkitkhlieh, bad ki long shisha kita ki nongïalam kiba kwah ban wanrah ka jingkylla ka imlang sahlang, la ki dei na kano kano ka party ruh, ki dei ba kin sngap ïa phi ki nongbud. Bad ki dei ba kin wanrah ruh ïa kata ka jingkylla kumba ki la khlei ha ka por ba ki ïalap election. Te lada nga pynsngew tang ma nga marwei kam pat biang. Khamtam lei nga la rem election. Mano phi ban burom ïa uta u briew ba la rem election? Ka eh bha. Mynta ngin da ïakren ïano ïano ruh ka eh de, mynta la rem election de, mano shuh ban ïa sngap kein. Ym don shuh ba sngap. Hynrei phi pat kiba dei na ki constituency bapher bapher. Shim ïa kata ka iktiar jong phi. Kren. Bad kaba nyngkong eh kaba phi dei ban rah ïa kane ka mat ha kine ki nongïalam jong phi ka long shaphang kane ka Land Ceiling Act. Ba ngi donkam ba ngin wanrah noh ïa kane ka Land Ceiling Act ha kane ka jylla jong ngi. Khnang ba ngin lah ba ngin teh lakam de ïa kata ka jingdie pathar bad ka jingthied pathar ïa kita ki jaka puta. Bad ngin lah te ba ngin pynkhreh ïa kane ka lawei na bynta ki khun ki kti jong ngi. Ki khun ki kti jong nga, jong phi, jong baroh. Ba ngim dei ba ngin shu long sa kata ka jaitbynriew kaba sahdien, ka jaitbynriew kaba hap beit ban shu khrong, namar ba ngi la shu khrong beit. Naduh ba ngi la ïoh ïa kane ka jylla la jong. Bad shuwa ban ïoh ïa ka jylla ruh ngi hap ban shu khrong beit. Mynta la 51 tylli ki snem ngi shu khrong beit. Nyngkong ngi khrong na u nongwei, na u phareng shuwa. Hadien ngi khrong sa na une u nongri thor. Mynta ngi khrong sa na ki Khasi. Na ki para Khasi jong ngi ngi khrong. Lashai hadien habud ngin ym ïoh shuh ïa kata ka kyrdan ruh ba ngin khrong de. Ngin sa kylla long ki mraw. Haba phi la dei ki mraw, phi shu pyndep beit tang ïa kaei ka kamram kaba ki la pynshet ha phi kine ki kynrad jong phi. Te lada phi phim kwah ban long mraw, phim kwah ba ki khun ki kti jong phi kin long mraw, bad phim kwah ba kan poi kata ka por kumba la poi ha kine ki ri phareng ha ka por ba mynshuwa, ba ki don kine ki haves bad ki have nots. Kyndit bynriew noh. Sngewthuh ïa la ka iktiar. Sngewthuh ïa ka politics. Sngewthuh ïa ka bor jong phi. Bad sngewthuh ïa ki aiñ. Bad dawa ruh ïa kine ki aiñ kiba kongsan ban wanrah ha ka imlang sahlang bad ban wanrah ha ka ri Khasi Jaiñtia hi baroh kawei. Khnang ba ma ngi ngi lah ban im. Ym dei ba tang kita ki katto katne kiba kin im. Hynrei ma ngi baroh ba ngin lah ba ngin im. Ngan sa wanrah shuh shuh ki videos kiba kongsan kum kine, ki videos kiba phi lah ban kylli jingkylli bad ki videos kiba phi lah ban rah ïa ki mat jong ngi baroh sha kita ki nongïalam jong phi. Khublei shibun, khublei shi hajar nguh, nga dei u Mibon Lyngdoh bad ngin sa ïashem biang bad phi shen. Khublei shibun. U Blei un kyrkhu ïa phi.